Kani gade ka Parti CTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kaseng sang perthai badang thamai ha ka jela Meghalaya ka People's Democratic Front PDF ha ka janmiat jong ka khalai terik risau kala pelai ba ya ka Shap jong ka ha ka office rekam jong ni ka parti ha nongrem health Shillong ka election commission kala a ya ka PDF da ka Shap jong ki Mombati bat ya ka dur jong ni ka Shap la pelai ba da ki MDC jong ni ka parti ki kertong ki banya khon ya ka election MLA araja khapra na ni ka seng sang perthai bat ki we ha ka ni ka janmiat la pelai ba ru ya ka website jong ni ka parti Kumbang ilai Shonglang Paro, rengkat bat ka CEC, rengkat bat ki MDC ki balai don lang, nyerai bakat kalau komplit, lani kalau final, nadok sedong, nadok karong ke joka parti, nadok ke jingtho joka parti, bat nadok ni ke website bat ki email, bat Paro kadai mentang singi, ini ban pelaj sakmat, ban itu ro yang ni ke parti, bat nilayo yang jing itu, bat ke bar nilayo ya ka. Simbol jaga parti.